Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO ka pynrem jur ïa ka mat ba la shim da ka National People's Youth Front NPYF halor ka kam uranium da kaba ka pynshai bakla halor ka hukum ba la pynmih da ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change ha ka 8 tarik u Nailur 2025. Kum ban shu pynkynmaw ba ha ka 24 tarik u Nailur 2009 ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong u Bah D D Lapang ka la mynjur ban ai ïa ka jaka kaba 422 hektar ha nongbah Jynrin, South West Khasi Hills sha ka Uranium Corporation of India Limited, UCIL, na ka bynta ki kam pynkhreh ban sdang ïa ka kam tih uranium ha Wahkaji. Kane ka jingpynbna ka la wanrah ïa ka jingïakhih paidbah kaba khraw tam ha katei ka thaiñ ha kaba ki la don ki jingshah kem, ki jingïakhih paidbah, ki jingmynsaw bad shibun kiwei de ki jingïakynad. Kumta ha ka 1 tarik u Naitung 2016 ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong u Doktor Mukul Sangma ka la weng noh ïa ka jingmynjur da kaba pyllait lut na UCIL bad pynkut syndon ïa ka kam uranium ha Wahkaji. Hynrei mynta ka NPYF ka pyrshang ban pynbieit ïa ki paidbah da kaba pynïasnoh biang ïa ka jingjia Wahkaji bad ka hukum ba dang mih mynta. Hynrei katei ka hukum jong ka 8 tarik u Nailur 2025 ka kdew shai ba tang katto katne ki par kiba kongsan bha kin lait na ka jingpynsngew paidbah. Hynrei baroh kiwei pat ki kyndon ha ka EIA kin dang long bieit. Kine ki kynthup ka jingpeit bniah ïa ka jingkah ha ki shnong ki thaw, ka jingdonkam ban ai um bam um dih, jingsumar, jinghikai ban treikam bad ruh ki lad ban dawa jingbishar lada don jingeh. Kane ka mut ba katei ka hukum kam shym ai jingbit khyllem kyndon ïa ki kam tih uranium kumba pynmih jingartatien da ka NPYF. Ka HITO ka kdew ba ka kam uranium ha Wahkaji bad nongbah Jynrin la pynkut syndon ha ka snem 2016 bad kam don shuh kano kano ka lad ban plie biang khyllem ka jingmynjur jong ki trai ri trai muluk, ki rangbah shnong bad ki sordar. Ka jingpynmih da ka NPYF mynta ka long tang ka jingïaleh politics ban pynsngewbha ïa ki heh BJP kiba sha Delhi, kiba katei ka seng ka ïatreilang khlem da pyrkhat ïa ka jingshah pynsah jingkynmaw jong ki paidbah ha ka jingïakhih kaba la dep. Kumta ka HITO ka dawa ba ka NPYF kan weng noh mardor ïa kane ka jingthoh kaba pynbieit paidbah bad kaba kim sngewthuh bha ïa ka mat, hynrei kaba ki shu kren khlem tip ïa ka dang ka duh. Lada don mano mano ban pynkhih biang ïa ka uranium ha Meghalaya, yn sa ïohi biang ïa ka jingïakhih kaba tyngeh kum kaba la pynlong ïa ka UCIL ba kan mih noh ha kitei ki phew snem mynshuwa.